lelai. Pikalan. Kanda pi tharai kan ni kapisa. Kali jauh na kan ni. Ba ka hospital te kala ajngai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hap siu kat no ma? Kasurkar kalau siulut ikijing lut jing separo. Namar man kaway pa kaway ka min Syiem ka long ka bakordor. Kanya ka porjan men. Haga banang kong ngamla klem dapat pau ya ka jing snungu nang kong yaw blay. Haga ba ula don rengkat bat ngana du bangami na ying na sam ga jonga hadu bangala poi hapo jonga ne ka snong ka jaka ka jong pi ka ba pipi dan. Ublay ula yalam lenti yang ada ka ba ngala poi suk klem kano ka jingja haga lenti yait ka jonga. Haga ne ka por habangawan hang ne. Ngayo i ya kidur khaman ki jong pi iwei pa iwei ki badap da ka jing sngosi ka jing diaw man Syiem jong pi ka penpau ha ki shalang mat ki jong pi pim da don kam ban kren ne ya thu yanga ka no ka long ka bas ngosi habang awan hang ne nga klem wan da ka jing kemen nga klem wan da ka no ka jing sngew henre nga wan hang ne da ka jing shim khia da ka jing kit khia kum ka long kemi kabadon shisha ka jing kit khia na ka banta karibat ka jait benriu ka jongi lada ngi kum ki long kemi ngim shim ya ka jing kit khli na ka banta karibat ka jait ka benriu ka jongi sha e kalawe ki khun ki kiti ki jongi ti hakane ka por habangawan hang ne ngayo i ya ine iba ibade president jongne kom suwa mo ti habangayo i hang ne nga kan mau ya kipor ki banga nga le sha tngan hapo additional secretariat hang te hapo shillong ha ka banga ru nga don hapdeng ka jing tlot ka ba nga ngam das ngutu briu shu ha ka to por kum ka kan thei henrei ka kti ka jong blei kam sham le no yanga na du bas dang ha du bakot jong ka jing sha tngan ka jonga dei leng ba ki jing duai ka bari jong no ki ba penduai lem yanga nagi depei nagi kamra shet ja ki jongki ki duai ki jau mat ki long kemi ki temen shada ki ba penduai na benta jonga ki ba pha ki video ki ba per hanga ngayo i bat nga ai khoblei ki jing khoblei ka bakar pang na ka benta ki tu ki nong duai ki ba krsyan yanga klem dawan henrei ki shu duai leng ba ka jing yo i jongki ha ki social media ti hakane ka por nga kan maulud ya ki banga ngala deb biat ka banga ngala deb man habanga wan pet ya iba hadukat no ka man Syiem ka jonga ka snosi ka kthang habanga yo i ngasen ya i hadukat ta bat nga penpauru ka jing sngew khia hadukat ta de na kata ka daw banga nga wan marwe nang te na pori boy district ban wan ai ka jing kyrchaan ka kti ka diang ka kti ka mon ha ka ni ka association jongpi ba ka ni ka jing ya le jongpi kan nomlong ka baset ai nga krimen scam leng ba ki jing duai ki jongi haublei ublei un pasiau ha ki do not jong ki nong yalam jong ka sarkar Meghalaya bakan pensngau bakin pensngap no ya kini ki mat dawa jong ka ni ka association jongpi ba kin pli shi sundan bat kin ai shi sundan ya ka jing tho ha ka kti jong president jong pi bakin plino ya ka jing ti du yong kumbaka association jong pi ka dawa ya kata na kaliang jonga kum ka long kemi nga kerpat jur ya kinong yalam jong ka sarkar nadu Syiem deputy Syiem baro ki minister ki basyong shuki ki jongi ha ka burom ka basbun jong pi nga wan ban kerpat ya pi ha ka nekasni ba pinsngau bah ban pensngap no ya kane ka jing dawa jong kane ka association
ban plino shisn don ya uduyong kanang ba kaneka association kan withdraw ya kaneka hunger strike jongki ha kaneka madan ha kaneka shnong hangne halat rambai na kaliang jonga nga kerpat ya pisa shisin to ai baki skor ki jongpi kan yo sngiau ya ka jing dawa jongi kum ki pat ba to ai baka do nut ka jongpi kan pendem lem ya ki khmat ki jongpi hangi ki pat ba namar ngi ki pat ba ngi don kam bandawa ya ka hok ka jongi ngi yo i shisha ya kata ka jing kerdu kam ka jing kerdu jam hai ki nekisni ka jing hiran ha ka yo ka kot hapo ka ri hapo ka jella ka jongi baro ka we ka jella ka jongi dei lengba ka bakum ki ne ki jing khanglat ki jong ka sorkar ban ai ya ki ne ki ba ki kam ki bangi ngitre ha ki por men shuang akan mau ka por ka banga kadang kena ngawan hang ne halat rambai ha clear yat ngalawan ha ki tu ki por ke banga dang kena ngayo i sau dong sau kun ka ne ka shnong ki bakamai ki bakaji ki ya kemen ki yas ngau bha na mar ki yo ban kamai ki yo ban kamai da kamar khendeu ka bau bleu la ais ngau bha ha po ka shnong ka thau ka jongki ngas ngau tenan ngas ngau kemen ha ki tu ki por banga yo i kata ka jing pahu pahai ngi na bhoi ngi ong hangte hapo jantia ki yarius pa bhagi breu na mar balei na mar ba kiya pahu ya kata ka mar khandeu ka ba ublei la es ngoba tang haja ka jong ki omdei kum haja ka jong i hari bhoi ngi yo i shisha dawan ki nong jantia hangte ha pori bhoi ngi yo i ba philong ki priu ki ba biet ki ba biang ha ga yo ka kon hinrei menta dangel awan pade kane haju shi haju bat kanang nang yar arsud namar kata ngi don shisha kata ka jing sneu khia na ka banta kane ka jing sha thangan ga jongpi ka jing dawa ka jongpi na ka sorkar ngi kuwa shisha ba ka sorkar kan ailat ye phisa shisin ba phin ka mai suk da ka hok da ka sep ka snam ga jongpi om ba kum hagine kisni ngila poi ki khna sanai jingi ngila poi hagi kam da ka hagi kam ki ba omlong shu ban ya kren na po jantia ngi yo sneu lai pheu jingit kita ki kam ki ba bompat juja hagi pormen shua ki la ja kha menta dei na mar ba kine ken ki dau ha ka ba kerdu kam kerdu jam kim ben se ban le ban so ban thom ya ka sang bat ka ma kim ben se ban le ya ka no ka kam ka balong persya na ka benta ka imlang ka salang kari bat ka jat ben riu jongi na mar ka tangi kerpat sa sen ya ka sorkar ba phin ngau ba ban pan ngam no ya ka ne ka mat dawa jong ka ne ka association hapo jong ka ne ka lat rambai banang nesha khaman ngi kermen skam banadu kane kasni ba ka sorkar kan pan ngap lang ba kane ki khubor ki bami ha kane kasni na kalian jonga nga kyrchaan do yab do im ngan sa kyrchaan beghi kat bompat kod ya kane ka hunger strike jongki lada ka sorkar kam pan ngap ya ki jing dawa jong ki pat ba na kalian jonga nga kloy ban ai ka jing kyrchaan met bat man Syiem ya kane ka association jongpi na mar ka tanga kerpat ya ka sorkar bakan pan ngap lem ya ki jing dawa jongi kum ki pat ba na mar ngi ki pat ba man la ka san snem shisen ngi pendep ya la ka jong ka kamram ka jongi da ka bangi pendon kam ya ka sham dia ti ka jongi langi longi babit langi longi baduk langi longi bakumno kane ka shamriati ka jongi ka trikam haman laka san snem bat haman laka lay snem ngila jit ya phikum ki nong mi khaman ki ban sandur na ka banta ka ribat ka jat ban reu jongi to isne lem miangi ki pat ba ban pen ngap ya ka e ka bangi ngi kwa namar kata ngi rukum ki pat ba lada phi kum ka sorkar phimpan snap ya ki jing dawa jongi ngim ban se ban le persya ya ka sorkar hakan no ka banta tangine ki ktien ke bakhniat khublai shibun khublai shi hajar no utrai ka man Syiem ubalang utrai jong ka balang bat utrai jong ki kam ubalang unong thau jong ka beneng bat unong thau ya ka khendeu melong utrai jong i trai ngi wan khma jome kum ka nong pop ka bala jat ka bala rem ngawan ban khot kerpat ya ka kerteng ga jong me ko pa ha ka ne ka madan hang ne ko kanran
ha ka bang nga kum ka syakri ka jong me ngawan hang ne ko pa be ban ai ka jing kyrchaan ban ai man sim yo ne syakri u jong me u bala pa ya la ka jong ga jing yam ga jong u na ka benta ka imlang ka salang na ka benta ka jing man toy uduk usuf urang liu juki atrai bau blai ngatip hang ne baka jing syakri para priu ka dei ka jing syakri ya meu blai ba yam ba blai ba shisha melang u blai jong i trai u bom jui no yang i ki par baro jong ga jing yam ga jong atrai ngadu wai khama jong me ai ba kata ga jing thmu ka jong ki kan long ka ba job thiau ko kan ran yalam ma me ha khama kin but na den ngi kermen scam kin poisha ka thong nang is ne ka ba nang kar khu ya ka jing yam ga jong i baro ba nga kar patru ya me ablei nang jong i ne ka district hang ne ko kan ran ba is ne ban pas yau ya ki do man sem mo jong me bakin wan ai ka jing kyrchaan lam yu syakri u jong me baka jing tali ka long ka bor trai ngi su thu ya kata namar kata ngi don kam ya me ba men pen su thu ma me namar ngi ki priu ko kan ran ngi sya ya lam bakla ki